khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa nga ka la biang. Ka Once Dance Evolution ka kynhun hikai shad ïa ki hep kiba rit bad ïa kiba la heh la san ha Mawlai Phutmuri, ba la ïalam da u Bah Wanbet Shangpliang kum u nonghikai shad, kan sa rakhe ka jingdap 25 snem ka jingïaid lynti ha ka 29 tarik u Risaw 2022 ha Shillong Polytechnic Mawlai. Ha kane ka sngi ka Once Dance Evolution kan pyllait ïa ka jingrwai ba la ai kyrteng Por Ba La Leit ha YouTube channel Once Dance Evolution ha ka por 6 baje janmiet. Ha kane ka jingrwai la akhi da ki khynnah kiba shah hikai shad ha u Bah Wanbet bad ba la ring dur da u Bah Kiki Garot. Ïa nga ka la biang. Te khublei shibun ïa phi Bah Wanbet bad ka group ka jong phi, phi ïathuh lem ïa ngi mynta hangne ka por. Khublei phi ruh, Bah Sujan, bad khamtam ïa phi ki paidbah kiba ju ai mynsiem, kiba ju kyrshan ïa ki film Khasi, ïa ki music video Khasi, kiba mih mynta man ka sngi mynta ngi ki music Khasi, music video Khasi ba mih. Ma bun ma, te ngi phi la kyrshan ma, te khublei shibun, sha ïa kata kaba nyngkong sha. Ka jingwan ka jong ngi hangne ka long ba ngin pyntip paidbah ba na ka liang jong ka Once Dance Evolution ngin pyllait paidbah ïa kawei ka music video kaba la ai kyrteng Por Ba La Leit, kaba sa pyllait ha ka 29 tarik mynta u bnai ha ka por 6 baje janmiet ha u channel jong ka Once Dance Evolution. Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga ka long i Wanholing Doh Nonglait. Nga wan hangne ban mihkhmat na ka Once Dance Evolution, ka academy jong i Sir Wanbet, ba don hapoh Mawlai Phutmuri. Bad nga don ryngkat lang hangne kum i nongrwai jong kane ka jingrwai, ka kyrteng ka Por Ba La Leit. Kaba nga la rwai lang ma nga, ba don bynta lang bad i Shaba Ryngkseh, i Derek Paul Nongrum. Bad ïa kane ka jingrwai la pynbit pynbiang da i Charles Nongrum. Nga kyrteng Wanshanlang N Pdieh, ïa kane ka jingrwai la direct da i Sir Kiki Garot. Kine ki jingrwai ngi leh khnang kine ki jingrwai ka long shi bynta ba namar ba ngi la ïa bun ma kine ki students ma, ki khynnah heh, ki khynnah kiba rit, kiba don hapoh ka academy jong nga, hapoh Once Dance Evolution. Te ka long shi bynta ba ngin ai lad ïa ki ba kin mihkhmat, ba, namar ba lada ki wan ban join hapoh ki academy jong ngi, lada kim ïoh ban mihkhmat hapoh ki music video lane ban perform ha stage, te ka long sep ei ïa ki ïa ka sap ba ki don. Te hynrei na ka liang jong nga ba dang don ïa kata ka, nga shu sngewtynnat ba ngan kyntiew lem ïa ki khynnah rit mo, ba lada ki dang don ba dang pyneng jong ki ba dang kham duna ha ka bor, ha ka jingshad. Te hynrei kane ka jingleh ka jong nga ba dang long shi bynta ban kyntiew shuh shuh ïa ka sap kaba ma ki ki don. Te kane ka jingrwai ruh ngi la pynmih, la produce da ka academy jong nga hi, da ka Once Dance Evolution. Ryngkat ka jingïarap lem jong ki parents lane ki kmie ki kpa jong ki khynnah kiba don hapoh ka academy jong nga. Te bad ïa kane music video ngi la shoot ha Light League School. Kawei ka dei hapoh Saint Anthony's Higher Secondary School, kaba don hapoh Laitumkhrah, Shillong. Bad kawei pat ngi la shoot hapoh school Don Bosco University, kaba don hapoh Ri Bhoi District. Bad kawei pat ka dei hapoh Sacred Heart LP School, kaba don hapoh Mawlai Phutmuri. Te ïa kane ka jingrwai ruh la shoot ba la pynwandur da iwei na ki director ka film Khasi ba paw bha ki jylla jong ngi, i Kiki Garot. Bad ïa kane ka jingrwai ruh ngi la act da ma ngi napoh ka academy, kum ma nga, kum u Tyngshop. Bad i Piba Lyngdoh kum iwei na ki Puran, bad kumjuh ruh i Junika Lyngdoh Nonglait. Kaei ka jingmut jong kane ka jingrwai phi ai Por Ba La Leit, kaei ka jingmut? Ka jingmut jong kane ka long ba kumta ngi kynmaw mo, mynta ngi la ïohi beit bun ki music video mynta ngi la ïohi ba ki don tang ki jingrwai love song. Te ngi shu kwah ban pynpher khyndiat namar ba ngam pat ïohi ban don kum kine ki jait video ban shoot ha kane ki music video Khasi mo. Ba ngi kynmaw ïa kita ki por kiba la leit, por ngi dang mih skul. Te kumno ngi long, kumno ngi shah treat. Te ki don ba ngi shah enjoy, ki don ba ïa kumta ba hapdeng ki jinglong khynnah skul ki jingïa knieh jingbam lane kumta ter ter. Te kata dei jingmut jong kane ka jingrwai. Ïa to ka jingrwai phi itynnad ïa kawei ka nonghikai. Ka shah jia kumta ba khynnah skul itynnad ïa nonghikai. Nga tharai mynshuwa ka la jia teng, te don hi mo ba tang la wan nonghikai thymmai khamtam. Kham bhabriew, kham samla khyndiat. Te teng teng khamtam ïa ki nonghikai ba shu wan officiate na ka jaka jong kito ki permanent teacher. Te na ka liang jong shynrang te don hi kata ka jingitynnad ïa u bei ma. Te ma long ban ïa phah kylli ban ïa phah ïeit te long pat nud ïa dang ha kumta te. Ta ka jinglong pyrthei pyrshah rai ma. Te khyndiat ta ka jingrwai ngi i ba phi shah jrad shkor. Khyndiat batai khyndiat balei phi shah jrad shkor ha ka jingrwai. Ha kato te ka pyni katkum kato ka lyrics hangto ba katba i miss i dang batai nga pat ïa i nga dang ang lyngngoh. Te ka dei kata ma ka jingitynnad ïa u bei. Te i miss hangto i dang ngi i dang batai kot ïa ngi hangto ba la bud. Te hynrei nga pat nga dang ang lyngngoh i ngam sngap ïa kata ka jingbatai jong i, te kata shah jrad shkor shah bom. Shah tied na kti mut skill. Ka dang mut baroh ki khynnah ki student jong phi hangne? Haduh mynta baroh ki la don 126 ngut. Te ha kato ka jingrwai te ki don kum long kumno kumba 70, 80 ngut ki la don hapoh ha kato ka video. Ïa kane ka jingrwai ngin pyllait ha ka 29 tarik mynta u bnai, ngin pynlong ïa ka program ka jong ngi hangtei hapoh Shillong Polytechnic Institute kaba dei ka jaka pule engineering. Te ngin buh i ka jaka program ba lyngkot kaba ka ban sdang naduh ka por 3 baje bad ïa kane kan kut ka program ha ka por 6 baje. Te ha kato ka por 6 baje ngin pyllait paidbah sngewbha ïa kane ka jingrwai jong ngi bad ka dei ruh artat ka sngi kaba ma ngi ngin pynkut ïa ka Silver Jubilee jong ka One's Dance Evolution. Ha kaba ïa kane ka academy jong nga nga sdang ha u snem 1997. Ha kato ka por ngi dang shong ngi dang sah hapoh Ri Asam Thiah. Te kaba pynlong ïa ngi ba ngin form ïa kane ka academy ka dei na ngi shipara hi, ngi don san ngut shipara, te saw ngut na ngi ki dei ba ngi dei ba ïa sngewtynnat ba ngin ïa shah. Te ngi tang ïa don tang para ngi saw ngut shipara te ngi form ïa kane ka academy. Te ngi sdang ban pynhikai ïa ki khynnah rit na kato ka shnong na Ri Asam Thiah mynshuwa ma. Te kata ka jinghikai jong ngi ruh ngi shu hikai beit free kumto namar ba ïa la jong ki por ngi pat da nang bha ngi dang shu shad competition kylleng kylleng kumto ma. Te ngi sdang ban form ïa kane ka academy, te ngi hato por ngi ai kyrteng One's Dance Academy. Te ai ka kyrteng jong nga hi. Te hadien nato pat de dang mynha kine katto katne snem. Te ngi ai noh da ka One's Dance Evolution kaba dei ka jaka hikai shad namar kine ki western bad kine ki cultural dance. Te sa shisien pat na ka liang jong nga nga kyrpad ïa phi paidbah ba kane ka dei ka first music video lane ka music video kaba nyngkong ruh kaba na ka liang jong ka academy ngin pynmih kaba kum la ong i Wanhun ne ma ba ha jingshai Wanhun i dei nongshad. Te nga ngam tip ba i nang ruh ban rwai. I long multi talented bha. Te nga sa tip i ba i nang ban rwai ruh dei kawei ka program kaba ngi leit shapoh Dawki. Te shapoh Darrang Stadium ma te ki don ki nongrwai ban rwai ruh ka sngi. Te ine i Wanhun i ong ïa nga ba nga ruh nga sngewtynnat ban rwai. Te nga ong phi nang ban rwai, i ong hooid. Te nga ong lada phi nang ban rwai te nga ong ai ka track. Shim ne mo piece, kiew stage rwai. Te hangta kein te sa wei ruh i dei hi riewshlur. Te khlem jingtieng, khlem jingkyiuh, i shim ïa uta u mouthpiece, kiew ïa stage, i rwai. Te dang la sngap ïa kata ka jingrwai jong i mo i rwai kane ka Summer of 69 jong u Bryan Adams. Te nga sngap ïa u sur jong i te nga sngewtynnat bha kata ka rukom rwai jong i. Te nga ong to ngan ai kan plie ka lad ka lynti namar jong i ruh ym dei ba i dei tang i nongshad, ym dei ba i dei tang i nongak, hynrei i dei ruh i nongrwai. Te nga phah i ban rwai, te ba ïa kane ka jingrwai la rwai i dei Wanhun Lyngdoh Nonglait, i Shabar Ngikse, bad Derek Paul Nongrum, i ba nang thied hapoh Nongkrem. Bad ïa kane ka jingrwai ruh la pynbiang da i Charles Nongrum, i ba dei ruh i hynmen jong i nongrwai mo, i Derek Nongrum. Te la record ïa kane ka jingrwai hangtei hapoh Nongkrem hi. Bad kita hi, te sa shisien nga kyrpad ïa phi paidbah ba phin ai mynsiem, khnang ba ma ngi ruh nangne shakhmat ngi nang shlur. Ngi nang lah shuh ban pynmih shuh shuh kine music video ba kham pher. Nga kyrpad ïa phi paidbah ba phin ïa peit, like, share bad subscribe ïa u channel jong nga, One's Dance Evolution. Kane music video Por Ba La Leit kaba sa pyllait ha ka 29 tarik mynta u bnai ha ka por 6 baje janmiet.